Hello paidbah, ha kani video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban upload video ha YouTube. Shaphang kata ngan ïathuh ïa phi ha kani video. Te mynnin nga la upload uwei u video, te hato video nga ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube channel. Te lada phi pat peit ïa kata video te ngan ai link phi ha I button, click hato link te peit ïa kata video. Te paidbah, shuwa ban peit ïa kata video, phi peit ïa kani video namar ha kani video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban upload video ha YouTube. Te shuwa ban upload video ha YouTube ruh phi donkam ban tip em kumno ban upload, kumno ban ai thumbnail, kumno ban ai title, kumno ban ai description, kumno ban ai keyword, kumno ban ai hashtag. Shaphang kata ngan ïathuh ïa phi ha kani video. So ïa phi ruh paidbah ngan ai special ïa phi ha kani video, ngan pynsngewthuh ïa phi da ei phi lah ban thuh ïa kata keyword. Ha kani video ngan ïathuh ïa phi. Te paidbah, lada phi la dei YouTuber, lada phi la don subscriber, lada phi la upload video tang ba phim tip da ei phi lah ban thuh ïa kata keyword, te peit ïa kani video namar kani video ïa phi ruh important, da ïa itu i bru ba pat shna YouTube channel ïa kitu ruh important. Te paidbah, lada phi interest peit ïa kani video, lai skip re namar lada phi skip te phi donkam ban peit video ar lai sien phim sngewthuh re. Te shisien ne peit ïa kani video, peit te sngewthuh, te lada phim sngewthuh phi comment, ngan pynsngewthuh ïa phi. Te paidbah, shuwa ban sdang ïa kani video nga kwah ban request ïa phi paidbah, lada phi new ha kani channel jong nga, subscribe ïa kani channel, click ïa utu bell icon, lada phi ïarap ïa nga nga ruh lah ban ïarap phi. Te tang itai, te mynta ngan record ïa kani mobile screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban upload video ha YouTube. Te paidbah, mynta nga la record ïa kani mobile screen jong nga, te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban upload video ha YouTube. Te paidbah, mynnin nga la upload, la shna uwei channel, te ngan open ïa katu channel mo. Te peit nga la click hangne, te phi ruh donkam ban leh hangne, click hangne, te phi i hangne channel ba nga create mynnin mo. Te nga la click hangne mynta. Paidbah, nga la click hangne mynta, mynta ka la open kumne mo. Te mynta ngan leit biang ha kani channel ba nga create mynnin, te ngan leit hangne your channel mo, channel jong nga hangne, te nga la click hangne. Te paidbah, hangne nga pat upload re nang uwei video, tang ba nga la ai kyrteng, nga la ai logo, nga la ai ni banner, simple banner nga la ai, mynnin nga la pynsngewthuh ïa phi ha mynnin video. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kumno ban upload ïa ka video em. Te mynta ngan click hangne create. Phi lah ban click hangne ruh paidbah, te nga te ngan pynsngewthuh ïa phi hangne mo, namar dei new channel lang, te peit nga la click hangne create. Nga la click mynta ka phi kwah ban upload video ïa u short video ne, phi kwah ban upload long video ne, te upload a video shu click hangne, namar ngi kwah ban upload long video em, te peit. Suppose nga kwah ban upload ïa kani mo, nga la click hangne, te nga la click next. Te after that, te peit hangne phi donkam ban ai thumbnail, phi donkam ban ai title mo. Te shuwa ban ai title, suppose phi shna video shaphang aïu mo. Te mynta nga shna video shaphang aïu, nga shna video kumno ban upload video. Te ngan thoh hangne kumno ban upload video ha YouTube. Paidbah, nga la ai kumne, dep te phi shu leit space, te click hangne, te ai kumne. Te mynta lada phi kwah ban thoh ïong English ruh phi lah ban thoh how to upload video in YouTube. Te peit, hangne dei, phi lah ban ai emoji ruh, lada phi kwah ban ai emoji, phi lah ban ai kumne mo. Te hangne dei title jong phi. Te first of all, paidbah, phi donkam ban copy ïa kani title. Te phi copy ïa kani title, te phi donkam ban add hangne description jong phi. Te mynta phi la add nong, te hangne dei title jong phi. Te mynta phi donkam ban add keyword nong, te phi thoh hangne your queries, phi la, wrong spelling, la wrong spelling lem lele, your queries, te phi donkam ban thoh hangne peit. Namar bun ki bru ki search da kiwei da kiwei i, peit lada phi search kumno ban upload video ha YouTube, te bun ki bru ki search, oh, upload video ha YouTube. Kumno ngan upload video ha YouTube, kumta kin search nong. Te first of all phi ju copy ine. Phi ma ngan copy ine. Nga la copy ine. Te mynta phi donkam ban copy ine, phi donkam ban paste hangne. Te nga la paste hangne nong. Te mynta phi thoh biang hangne. Te kumno ngan upload video ha YouTube. Te kumne phi don am. Te don ki bru ki search kumne ruh. Kumno ban kamai pisa na YouTube. Te bun ki briew ki search kumne, te phi donkam ban think ha phi mo, o nga ani video jong nga dei kumno ban upload video ha YouTube. Tang ba ki briew ki search kumno, phi donkam ban tip shaphang ita. Te lada phim tip, phi shu leit ha YouTube, ap ngan pynsngewthuh ïa phi mo. Shu leit ha YouTube. O, mynta ym long de, ngan pynsngewthuh ïa phi ha last mo. Te phi la dep ai ini, dep te phi shu leit, te ai hashtag. Ai hashtag, te video dei shaphang YouTube nang, kumno ban upload video ha YouTube. Phi donkam ban search kumne, te phi lah ban thoh Khasi, te phi lah ban thoh lada dei kyrteng channel jong phi, kyrteng aïu channel jong phi, phi lah ban thoh, te nga kyrteng channel jong nga Bitusa, te ngan ai kyrteng jong nga Bitusa. Te la dep nang kumne phi donkam ban add hani ha description jong phi mo. Te lada phi use i social media account jong phi te phi lah ban thoh hani hajrong ini your query mo. Phi shu ai hani, phi lah ban follow ïa nga. Ïa nga ha social media. Kumne phi donkam te phi shu ai link jong phi ini. Shu ai link jong phi ini, phi kwah ban ai link aïu, te nga shu ai kumne, te phi lah ban ai link jong phi, lada phi use Instagram, te phi ai Instagram, lada phi use Facebook, la ai Facebook, lada phi use Twitter, te phi ai Twitter. Mynta phi leh kumno, phi i ini kumno ban upload video, phi donkam ban copy kine, te phi donkam ban add hani ha tag. Te mynta phim lah ban add tag, balei namar atu tag phi donkam ban add hani ha YouTube Studio. Te nga la, mynnin nga la ong phi download YouTube Studio em, te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi. First of all phi donkam ban click hani, te upload thumbnail, shu click hani. Te pat mynta nga pat verify ïa kane account namar balei mynnin hi nga shu create ïa kane account nang, te phi donkam ban verify ïa ka account jong phi, te click hani verify. Te la click phi hani verify, te phi shu ai number jong phi, te ngan ai number jong nga. Te wat ba nga la ai number jong nga, te nga ong text me. Te phin ïoh code iwei, te ta code phi donkam ban fill mo, te pat enter your 6 digit verification code. Te pat la poi code, te nga la copy ini code, nga la paste hani. Te mynta kane ka phone number verify, ki la verify ïa ka phone number jong nga. Te mynta kan open hani mo. Te pat mynta nga la lah ban upload ïa ka thumbnail. Te suppose nga pat shna thumbnail te nga shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi mo. Te ngan leh hani image, dep te leit ha PicLab. Te bun ini, te suppose nga kwah ban ai ini thumbnail mo, te nga la ai ini thumbnail, te click done. La dep nang, te shu phi donkam ban click hani next. Phi donkam ban click ha next, te pat ba nga kwah ban pynsngewthuh biang ïa phi, lada phi kwah ban add thumbnail, phi donkam ban click hani. Shu click hani, dep te phi donkam ban verify nang, te phi donkam ban ai ini phone number jong phi. Te lada dep phi ai phone number, dep phi ai OTP, te phin ïoh kane mo. Phin ïoh kane, te phi shu click hani, suppose ap ngan pynsngewthuh biang ïa phi. Suppose phi kwah ban buh dei kane mo. Te shu click ha photo, dep te shu click next. Kumne. Ini nga shu kwah ban pynsngewthuh ïa phi, tang ba phi donkam ban upload da ka thumbnail jong phi, te lada phim tip ban upload thumbnail phi comment, te lehse ngan shna video shaphang tai, te dep ite phi shu click next. La click next, te pat ba hani important ha. Ini dei keyword important na, yes, it is made for kids or no, it is not made for kids. Suppose phi shna video, phi pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ini cooking. Te ita cooking mut i briew 18 snem shajrong kin pait, oi, 17, 18 ruh don ba pait, tang ba yes, it is not for kid mut i briew 18 snem shapoh. Te lada phi shna video ïa kiti briew 18 snem shajrong, te phi donkam ban click no, it is not made for kid. Donkam ban ai kumne, lada phi ai yes em, te phim ïoh pisa de, lada ka channel jong phi monetize, phim ïoh pisa de mo. Te I hope phi la sngewthuh, phi donkam ban ai no, it is not made for kid. Every video phi donkam ban click hani not, no, it is not made for kid. Dep te phi click hani upload video. Te nga la click hani upload video. Te ka video jong nga ka la upload. Pait kan upload mynta. Phi i kane, pait ngan click hani. Nga la click hani mo. Nga la click hani, te pait ani video kan upload beit. Phi i ini video. Ini video mynta kan upload mo, te ngan delete ïa kani video. Te mynta phi donkam ban open ïa kani ïa YT Studio, YouTube Studio, mynnin nga la ong phi download, lada phi pat peit ïa kani video, te ngan ai link phi description, peit ïa kani video mo. Te phi donkam ban download ïa uni YT Studio application mo. Te mynta nga la download ïa uni, te ngan click uni. Te after that phi donkam ban ai keyword em. Te kumno phi lah ban ai keyword shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi mo. Ini dei channel jong nga, te lada phi new ha kani channel jong nga phi lah ban subscribe ïa kani channel jong nga. Te nga kwah ban pyntip ïa phi tu channel thymmei em, te ngan click hani. Mynta nga donkam ngan click hani. Te phi i ini channel ba nga create mynnin. Ba ini mynta pat don subscriber te namar nga shu create ini channel mo. Te ngan click hani mynta. Nga la click hani, te mynta phin i kani video, phi i ini video, mynta nga upload em kani video, phi i ini, te nga la upload kani video, te ngan click hani. La click hani, peit nga la click hani no. La click hani, te phi donkam ban click hani, phi i ini pencil button, phi click ini pencil button, te phi donkam ban ai keyword. Phi donkam ban ai tag em, te phi shu copy kini, donkam ban leh kumta mo ba shu copy ini. Peit nga la copy ini, phi donkam ban ai hani tag. Hani phi donkam ban copy te paste la biang. Phi i hani tag, hani tag phi donkam ban copy and paste inu inu i keyword ba phi kwah ban ai, phi donkam ban leh kumne. Te sa iwei ruh important ha paidbah, phi i ka thoh hani category. Hani category ruh phi donkam ban choose paidbah. Peit. Suppose lada phi shna video shaphang comedy, te choose comedy. Lada phi shna video shaphang education, te education. Lada phi shna video shaphang entertainment, te phi lah ban ai entertainment. Lada phi shna video shaphang film and animation, te phi lah ban ai film and animation. Lada phi game, lada phi khyndai game, te phi kwah ban shna video shaphang gaming, te phi lah ban ai gaming. Lada phi shna video shaphang style baroh, te phi lah ban ai ini. Te lada phi shna vlogging video, te phi lah ban ai vlogging. Lada phi shna video shaphang i pet and animal, te phi lah ban ai kumne. Te lada phi shna video shaphang technology, te phi lah ban ai kumne. Te lada phi shna video shaphang travel and event, phi lah ban click hani. Te lada phi shna video shaphang sport, te phi click hani mo. Te nga ani channel jong nga dei shaphang science and technology, te nga click hani. La dep, mynta phi copy biang. Inu ini keyword important bha nong paidbah, shu copy ïa kati keyword, te phi copy, te phi shu add hani tag. Phi i ini tag shu add hani. La biang, te mynta leit biang hani, te phi i ini kumno ban kamai pisa na YouTube, copy ini tag. Phi lai ai de ini hashtag mo, shu copy ini tag. Te paste hatu. Te mynta save. Save te ini video jong phi la dei public. Phi i ini lada dei symbol kumne em dei public. Mo. Te lada phi kwah ban delete ïa kani video, phi lah ban click hani. Phi lah click hani te peit ka ong hani. Share your video, edit video, play video or delete. Lada phi kwah ban delete, phi lah ban delete ruh, ym khuslai re mo. Te mynta lada ngan click hani on, phi i ini on. Te peit ngan click hani mynta mo. Nga la click hani on, te peit phin leit shapoh, te peit ini important. Mo hatu video mo nga pynsngewthuh ïa phi em, hatu video kumno ban kamai pisa na YouTube nga pynsngewthuh ïa phi ini. First of all, lada phi kwah ban kamai pisa da YouTube, phi donkam ban reach ïa kani requirement. Mo, lada phi reach ïa kani requirement, te phi lah ban kamai pisa na YouTube. Peit, ngan pynsngewthuh ïa phi mynta. Phi donkam ban complete 1000 subscriber, phi donkam ban peit ïa ka video jong phi 4000 watch hour. Te lada phi interest ban shna short video, te lada phi don 1000 subscriber, bad lada phi ïoh shi 100 lakh views, te ka channel jong phi kan monetize hapoh 90 sngi. Lada phi ïoh 100 lakh views hani ha short video, te ka channel jong phi kan monetize. Te lada channel jong phi monetize, phi donkam ban click hani email me. Lada phi click hani email me em, te kani ka YouTube kan send link ïa phi. Te hata link phi donkam ban click, te phi donkam ban verify ïa ka monetization jong phi. Te ita ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha next video ne. Te first of all phi donkam ban create channel, phi donkam ban upload video, phi donkam ban complete ïa kani criteria mo. 1000 watch hour bad 4000 watch time mo. Te I hope paidbah phi la sngewthuh ïa kane. Te mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi dei ei phi ïoh ïa katu keyword. Keyword important bha na paidbah, te simple way ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban upload, kumno dei ei phi lah ban ïoh ïa katu keyword. Te phi shu click hani, phi shu click hani YouTube. Te phi click ha YouTube. Te phi shu click hani mo. Shu click hani search nong, te phi search hani. Lada, suppose lada dei video jong phi kumno ban shna momo mo, te ngan ai hani kumno ban SH ban shna momo. Phi ïohi ne, te shu click hangne. Kumno ban shna momo nga la click. Mynta phi ïohi ine momo, ine momo, ine momo phi lah ban copy. Te peit nga ïathuh ïa phi balei, ym don bha re ine bru Khasi bru Pnar ba shna video em. Te phi lah ban shna video jong Khasi. Ine baroh dei jong Hindi, dei jong English. Te lada phi kwah phi lah ban shna jong Khasi, lada phi kwah ban ïoh views shibun mo. Te paidbah, I hope phi la sngewthuh kumno ban upload video ha YouTube. Te ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create thumbnail. Namar thumbnail ruh important ha nong paidbah, namar lada phi leit ha home page te phi ïohi tu thumbnail, phi donkam ban create thumbnail kumto. Te lada phi pat tip te phi subscribe ïa ine channel jong nga, ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create thumbnail. Te tang ita mynta sngi, khublei shibun.